Pulit ke Pastier Beat House Special Party haka arpusau tarik rempang araja arpusan kila yoban kem ya Arngut Kyrwoh na Polo haringkat arteli ki laptop ya ki bala suba baki dei ki bala syutu. Kini ki Arngut ki dei ki bala itu kerteng komundavin sunar saupu ars nam garta ubana laban barusan ju sunar laipu pras nam na bara pathar. Haka jing toket ki Pulit kini ki Arngut kil pla bakila rung jubor haka wei ka yeng ka badan hajan ka skul BK Bajoria bat bantu pat ya ki ki laptop na lor ki wei pat ki tiar. Ki Pulit kila yok ban kurup ru ya ka wei ka Kingdom of Bhutan passport ka badai jong u jigjel yelchen bat ya kini ki Arngut la register mukodama ha lajum kra police station. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batai ka met namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.